Ka jingkhang dam lani ka lockdown ka ba arpoi sngi jo ka sorkar kam shym lala ban khanglad ki Balang Khristan Ri Khasi Jaiñtia ban pynsngew ka khubor ka Ktien U Blei ne ban ïalap lada ki babon ki la pynsangeh no ki jingshakri blei ha ïingmane namar ka jingkhang ka sorkar ban ïalum paidbah Kawai na kilad ba ki balang ki shym ban pynsngew ka khubor ka Ktien U Blei ka longling ba kilad pathai khubor kum ka YouTube nang ta ki cable network bat kibai Hakani ka sngi blai bladep ki balang kum ka balang Presbyterian lain kra balang pokse nong Thymmai putmori nang ta ka balang Full Gospel Fellowship ka balang Catholic barwan ki balang sha nong kandong ru kum ka balang menso ki lapenan kam da ka YouTube ban pelong ki jingshakri blai ka Buit ka ba ki lapenan kam ka long bo pastor ïalum ka jeseng ha ïingmane badan ru unong pulis dang badwai berkumjuru unong rwai kerpang Yakani ka jingshakri la record but edit but kisa thep link ba ka YouTube, Facebook la ni pin haki cable network khnang ba ki paidbah kinyo shym bentalang haki ying kisem kumba julong ka rukam pelong jeseng haki ïingmane. Ki jingkhang jong ïingmane ba Catholic ani la imkhra ani ka Cathedral of Christians. Ki la ban khang bat ki rungai kimla ban yo ban pelong ka jingshakri ha po ïingmane namar ka lockdown la ni ta ka jingkhang jong sorkar ban penang jadi jingshakri blai bat kumjuru bat kham tam ban penne ya kata ka social distancing ni kan pat kam chimla khanglad ki bor balang ban pen saphriang ya Ktien U Blei lani ban pelong ki kinyamas kham tam ya ki sngi ki ba kerpang kham da kam ha ka Good Friday bat Easter Sunday ki Balang Khristan ba pher po kan ka Ri Khasi Jaiñtia jongi ki ïalap ya ka Buit ki Thymmai menyalap ya Ktien U Blei ban shakri U Blei nam ta ki paidbah ani ki rungai ki ban haki ki sam jong ki bakata ka Buit kalong da ka bab ki penun kam da ki internet media nani kata ki ong ka internet church hakaba kini lam balang ki ai ki sam ka khubor Ktien U Blei lengba ki social media Namar ba kani katayo ban rakhe ka Good Friday bar ki Easter Sunday ki babon ki balang ki lapan khre lupai ki program ban pin haki YouTube bar cable kani ka rukam shakri ka Thymmai ka long pan ban ka jingkhang na shalendan ka RiKhasi channel kala yoru ban yakran bar pastor blue shela ubalong we ki pastor ubala pentibet irade bar wat banya halor ka rukam shakri lingba ki media lani ka bawong ka electronic church pi kani kalong ba ya ka jingpanan kam telong ba kawan na baling penan kam ya si kum tamo pi ka baning kong hi kalong ba hadin ba ngi la su thu ba karon kani ka lockdown bat ba lahab ban khang ya ki jingeseng jongi te ka baning kong hi kadai ka bangi ngi sngo ngi perkhat ya ki parbanget ya ki khon jong ka balang hoit la kalong nam ta ki parbanget jong ka balang la jong bat ki parbanget ki ba ha ka jela ka jongi hi te ka tahi ka jing sngo lem ka jing sngo jing sngo sun na ka banta ki parbanget te kala penlong ngi bangi hab ban ngi hab ban shym koi pat ka step lani ban perkhat ki wei pat ki lat bangi dan kamban reach out shaki mangila ban penpoi ka Ktien ka jong U Blei shaki te pi ka wei pada kalong ba ar pada kalong ba kani ka juk ka bangi ngi imenta ka ka juk jong ka technology lani ka perthai jong electronic world mo te kum ka balang hi tenga sngo ban ong ba Hapdeng jong kani ka juk kam dei ka nyangi bangin shu shong lani bangin shu klikti lani bangin ong bangingin pensngew thu ba hala dia ba ka perthai kampat kela de gila dan sibun ki jingkela kan ti hakata ka jingkela jong kani ki aka baro ti baka balang ru kadan kami ban long up to date ngi dan kam ban reach out shakini ki khon ke jong kani ka juk ka mentala ka long ki khon samla la ni ka long shendang bat kan thai jong kani ka juk ka menta ti pi kini ki artli ki aka ka wei ka jing sngew lem jong ya ki khon jong balang ka ba arpat kadai ba kani ka juk ka bangin imenta kadon kamru bangin shym ki wei pat kilat ki rukom ha ka bangin minister ya ka Ktien ka jong U Blei te kadai ka tai ka ba penlong ngi ba ngiru ngi ya perkhat bangin dan kamban use ya ka media ha ka bangin la ban pesai ka Ktien ka jong U Blei hakum kani ka por jong ka lockdown kini ka pegan mau yang amo ngakan mau ba sing phila ya thu ngi ba phila research on alternate church batanya ko phin batai ta hindat katu Pak Puel kadai ka research ka bangale nam ta ka thesis ka jonga ka bangadang puli tengan ong gum ngam dan nuat hiban ong sibun rei tenga suka ban ong ba pi ka tu ka por kadai ka banga ngasuka ban sngu ya pulse teh long ka jingdon jong ka electronic church bat kanika
traditional preaching from the pulpit kaya pair kumno kaya ka challenge ka badon haba long kumtakan electronic church ya ki ïalap ki bangiyo naka media but ya ka ïalap ka bangiyo naka pulpit kata ka degoi ka subject te jat ba pikili kata telong kumtakan pi ha ka jing buat ka jing research jonga telong ba kadai hibangin penklan te ya ka pulpit ministry tang ba ngim ignore pat ya ka media kalong kita kirkom ngan bo ni kom mo hakini kisin ta do ban ka lockdown mo ngi ila fi ni dan ka pulpit church mo bang ïalap na ka pulpit kalau confine be tang ïingmane mo pai barang la bunan chajar kan spang got ndai luma ba people kam ka media pat mo fi buat ki YouTube ya bagi viewers ïalap ni viewers kan ke san po hajar ru po hajar tu fi ba ka kan ka jing kurku bai pat kala ka jing kurku ka long to ngan ongkom ni mo tum san pi habangile kani kajing temu ka objektif jongi ka objektif ka jongi ka longban pen poi ka Ktien ka jong Blei shaki yeng jongki khot jong ka balang shaki yeng jongki para banget be ke jongi menta kimla banwan shaka yeng ka bangi shakri lang yu Blei tenre long ka jing temu ka jongi kalong bangin pen poi ka Ktien ka jong Blei shaka yeng ka sem ka jongki te ka expectation ka jongi lani ka jing community jongi komba pibu daki long komba pibu daki views telong ngam danut ban comment sangta tambah renga shu kwa ban pynsngew pi ka expectation jongi kalong bangin le ai ka Ktien ka jong Blei hakawai pakawai karampe yeng Khristan kata ka di ka jing temu ka jongi ki views telong menang ni betong kiba snap kiba ka kiba ki apa ka tes ka pa sngi ba lengma kan ka lockdown mo ngi ba kiba bun ki balang mo ki patha ya ki para bangi ki saman penong ki jingshakri mo ke jing ya duai ke bale si nam ngi si ta ki pai ma ki instinct te ke lengma kan long ni pat ba ki rebi sangkir hem yo ya ki jingshakri bai pi mo kata kadan kadai ka basisa san kata kan long ba long lese ngamot ben ong kadai kapor ka Blei ukhot bayang yang yeso sin kum kiram pe ying Khristan ka balang ka khlan haba kiram pe ying Khristan ki khlan ya kata ngim dei ban snutu bakla kan long nga sutu kum ta tum san but kani ka ik ru ka penlong ya kiram pe ying Khristan ba ngin ya seng te lesi kila dan kipor ki bangi le sting ong no kum ta ten re hab kawan ka por kum kani kum ki kime ki pangi hab ban shym ya ka jingkit khli ban lum ban lang ki khon ki ti la jong bat ban penlong ya ki jing seng hakinu kinu ki kam ru bangila bat ita ladang ipet nak kata kaliang ka long ka jing kerku pi ya ki rempe ying Khristan bang adwa yu Blei ken ba ngin sngu thu e ka dor jong ka jingshakri Blei idon ni bat i fara pascal leng do paris peace jong ka yimin ha po lan primary hub of Christians fan ki chwa ban ni mo hadin kan ka jing lockdown jong ka sorkar bat ki bubun ki yim mo ya ko ngo ya ka jing tha jong di bo sorkar bangin long jing shakri ïingmane namar ka bun brio ni bat bagi Balang Khristan ha po ka jala jong ni mo ïalap da ka Buit Thymmai mo ïalap man reach out to ki para bangai chir me ki jong leng ba ki media YouTube ki cable TV na ka leng jo fi ki jing kre ba fi le alu kata pat ki ba fi le hoi kan ni long ke ba don kame kamtam nak banda jingi kun Khristan kan ni ka Holy Week mo wa ki breu ki angnot hadu kata-kata ban yo ya ki jing le niam ba kan jam sim ya ka ba ha ka ba ka jing shym ba ka jing yab jong trai ka long no ka ke ban kata ya ke long yeng sem juki ha ba ki wan po ïingmane na ka banta ban shym ki slatlai bagi la ban ra sieng bikin bu kan kata kum ka jing sngain ba ki yo ya ka jing yada ju Blei bat kum juru ki yo ya ka ki wan ra ki mamati ha ka kum ka sing sajain ban kerku ki bat ban tebe lang baru mamati paskha bat ki ra ka sayeng pat de kata ka ju ka bakin sendrai ki ngasem bakin kin di ru ala ki pang stom dan remanta gitu baru khoi sisa kalong ke baki pai Khristan ki du mo den re nagalang jungi kum genong sharai mesem ni persyang kan bala ban reach out ya ki bon ki ba phone yang iro ki ba khali kum nongin le bat kum nongin simanta te nagalang jung ka diocese ki la ai ka direction ba hapo ka balang jungi ka don ka jigle niam ka bakila ban le si sem kum ka ïingmane ha ka ba pa ki khon ki ti bat ki ka kme ki simanta bat
ki wan ra ki puli ka Ktien U Blei ya duai lang tengah try sebentar kalau ka jikerku tane ka jing set kum de kan ka bro kata game ji opor ban ya syong ya sa yang semo ban ya kam tamar perkat lang ki kam sim te ngiru nakaliang juga balang ngi ai ki ni ki live telecast ya ka ba nakaliang ka Shillong Archdiocese communication ka saskam mo katur kalale bahashibon hagba le se nagaliang jong ki Don Bosco ru kilale ba nagaliang jong ki personal priest ku mangaru ngala sna ka YouTube link hagba ki shimanta ki Pakistan ya ka mas ka bang panlong ban ka step namang ngimla ban sya bon bri ban wan kembang ya buat ki rule ki e berkhoi ki jing betha jong sorkar ten rei ka ni ka jing don ka ni ka link kala Arab shisha hagba ngiru ya leding so thu ya ka kamram bangi di ban ai mungkin nang syarai musim bak pumnum ngimla ban ai menta ka ba pulpit preaching let's say in different ways in which modern technology has offered to us we try to use that ki WhatsApp but ki we de ki bangi share kini but khamtam ka jingam jeliu halu ka Ktien U Blei na try ka ni ka long ka ka ba long ka jingkar khu ban da ka jingwan jong ka ni ka jingpang klam hagaba let's say i pajungi ki hap pe ya ka Bible halat judon ki klam ru ka Bible aga hagi pa Israel mo bat re kumno ba kamshim lala ban kata iki namar balai namar ba kila shania hau blei te ka Ktien U Blei ka ba ong yangi banginam ting atrai kata ka long ka ba don kam hadu kata bangin so thu ngwa ban ai let's say lightly Ktien U Blei ki ba nga sat padon kam haka bang duai ki breu ba ki ting is air ki wan ngasai sedang daka dau prophet jo ka jingkermen u Isaya kal nong ka ba sa puwe ke de khot ka ba shipeu bat khat lai haka ba kon rar uang te kum ta wat ting na ba ngadon rengkat bat pi wat khau e da bangalong U Blei jong pi ngan pen klai ni pi ngan kan pham ni pi ngan san bor ni pi ngan pen job ni pi da ka ti ka mon jonga na ba mangau try U Blei jong pi nga bad ni pi na ka ti ka mon de mangau bo ni pi wat ting e nga saya rabi pi kata ka de ka wei ka banga sai pen kam berbor wat habanga ya tu khanaru nga sai ongi kata sa ka wei paru ju prophet jong ka jingkermen u Isaya kalong ba sau pulai dekat banengkong ter habu ong wat ting ngala pelai di pi ngala khot di pi da ka kerteng ke jonga pi long jonga lada pi de ban kam lama ka duriau ngandor rengkat bat pi lada pi de ban jam lama ka wa pinom ngam jelop lada pi de ban kelan lama ka ding pinom ing kitli ding kinom jelia ip na bangalong utrai U Blei jong pi u ba khoi ki Israel u nong pen im jong pi te habanga dua helor ki breu habanga ong ki Ktien ki sngew bakadai si jakum ta nampak Ktien U Blei kam ju bakla pi te shu kam tam ki Ktien ju Jisu Gospel Matthias kal nong ka ba shipeu ka khot ba arphon reu ter wat sya penting ki breu pi hakini por manta ki bon ki jing penting mo wat ki media bon kila long emotional teng ka ba de ban long to mo lani kin shu pathai ki bom tikana te na ngau Jisu ong de wat sya penting ki breu ya ka bala set en sapan pau ya ka bala buri en sesai madan ya ka bang ya thu ipi ka badum tu keren na ka ba syai ya ka ba pynsngew ka skor tu ïalap halor yeng wat tingi kitu ba penyap ka met henry ki bom la ban penyap ka men sim tu kam shifting ban U Blei bala ban penjot bat met bat men sim hadu job hatu kim di ki sim yeng artli shipisa bat wat ka we na ki kam no kejat khandeu klem da mon U Blei upa wadi ki nyu kli jong pi la nyeu kum ta wat khau e kam kor ma phi ban ki sim yeng pi ngiyo ka ji khubor spang nu nukli hakini ki tayo bala dam ya ka ba nga ngong ne pe chi Jisu ang nu spang nukli wang wari nukli ju pi la nyeu kum tawat khawe nyeu se nyeu ka Bible ki nukli nyeu ka khle gen te na ka ni daw na sa ngi barka de ka tabu Jisu umman hi ban bu itu ki nyeu tu la chuhap nang nu te na daw ngim de ban pen kalalong kum ke ban penting pen ban ka khubor pe ka ban ai ki mo pai dong ki sambaro haka suak ko frei bagi saya kalau bagi paidbah apa yang kita tuju apa yang kita panggil dengan kamar cik hai kin sawan kani kalong kum ka ke ba
latip hi bangidon ngidang tiap pang nginam tiap du te manta ka perthai berak we ka pang karam tiap du kum ni sakit tiap hi ka sakhi na jing pang te kadon kam ka ji trelang kadon kam kham tam kata ka jing kan mau ba nal utrai no pen koi ba shisha jogi ka jing pang barok hi dei ukon ra unang bu unang thawi unang ai ngi uhi kai ngi ye kilenti ki chung but unom jangai nangi udan hasnda chu ngi hagi por ge ba ngi poi perkhat te nagi yakini ki ju ki khubor ngi ai lang ba ki ne ki media kuma phile phi mantaro but kumno bangile lamba ki YouTube bat lamba ki jingkren ngi WhatsApp ban analyze ban shym ki banta fer Ktien U Blei Nakaliang Pastor A.T. Solia, Balang Chairman Jaka Multimedia Ministry, Jeseng Samla KGPC Not Ru, Ulai Thu Baka KGPC Not Sapngi, Kalapan Kre Bansa, Mika Khubor Shiki Parabangej, Bat Shaki Paidbah, Link Baki Cable Network, Bat Ki Social Media. Hadirin ba ka sorkar, kala penjeri ni ka lockdown. Tingila yo ikendu kungki nong sarai jonga balang ki temsan. Hadirin bangi yo ka bani keren ki ong habukum kini kapur. Kisau tu ke jinglong jadi perabangai ki dan kami ke bagi mah ki dan kami ka kenja jengsa kenja manusia kamtam bagi mio syuk ke ban kiu syuk yang ke Blei ki dan ki perabangai balang jongi le ki ba man ka step ke chile ban pelong je sendwai ke jongki dede be ha ka be ba turu hadim la penjari lockdown ru ngi man sing hap khang be ki yang mani ban ngi sep ting yo la dangi ïalap ke tu ka balik dwai man step ru ya kala ban bun brio ki ba ye le dwai ti katur ngi khang no te ndre kalat pat ka bangi le ekran ke ipat kalat ka bangi la ban reach mo saki para bagai hapo jonga balang kham tama ka bokum ke por bagi dan kam ru ko ong mane ka jing bam bakin jaman sim ka Ktien U Blei ti na kalian jong kom ti balang ni la ya penbet ni ong ki bahai ke bangi dan kam ni ki lat ki lenti jong ke ni ka social media mo bun sien bangi keren sipang ka social media ngi ong ba ka social media ka lam bakla kum ni kum tai be tin re ka dik ni ka puat pat ka bangi ka long kalat pat ka pen ba hi long ling ba ka social media ngi la ban le ke ba ba bat kham tam ka bangi yo ka ban mo ban sai ka Ktien U Blei tin ka liang jongi le perkhat ba ho ka ban kong long ngin de ka lat ban le to hadin ngi dai persang ong teng keren ngi ong tongin record chua ngin sa telekas pat hadin tin rei babun balang ki ong ba kamda stunat pastor ban le am tu namar ba teng kin don gitu ki bam pat mo ba la pila adep telek la adep record lupa kin si download ba kim la ban up teng game yu ti sa ka jinglong ki pra bangai ru hi ka bangi suthu hi hapo ki dekat jang balang hi ki kwa hi ban song je seng ti ke ka bla ba kalat ban le ba song je seng hi ka long ka bangi le ba daga live streaming ba je tengi persang hi na du ka ka arterik kumtur ngi khamyo jeseng ngi sipulong jeseng dwai tu ka por kadang sedang tu ka lockdown tengi dan tak hendiat ngut hi ke bangi sia tang peranong serai ngi sipulong jeseng dwai ten rei ka arep ndai terik pat nglas sedang no ka bale no de ka live streaming ke link ba ka Facebook ha ka benengkong te dia juga ta pat ha ka bobut pat ka sngi mit balang ngi persiang no sedaka ka YouTube ru ya ka ban le ini ka live streaming tiga long hi ka kalong ki bos long ka kalong ki bos ka balong ong kum laban ong ba sutunat ba namar ba hakapor bangi le itu ka live streaming nyo i yaki numbers jong ki viewers ki ba syong ban pat speed lam ringkat na du bastang ka tu ka jeseng hi hadu bukut ki jeseng bat ka tur kalong gu mo kham tam gitu ki nong yalam jeseng ta ki bo puli dwai ru ki yo i ba ling ba ka tu ka screen ki i ki ki brio ki para bangai ki be syong ya kan long bani syong jeseng lang ti kata ka kham long no la long lively ha kata ka ru shakri Blei Kawai pat ka jingkar khu ka bawan ling ba ka ne ka lockdown ka long ka jingkhe biang ki jingshakri haki yeng kisam kini ki pastor klai thu ba ki balang namar ka jingbam yo alad ban pelong jeseng hayeng mane kila kintui ki para bangej ban pelong ki jingshakri hala ki jong ki yeng jong ki Minta, man kawai pa kawai ka long yang Khristan ka pelong ki jingshakri Blei, barkani ka pen ki imbiang, ya ka jingshakri halaki yeng kisam, ka balek si kalatlot baha hakini kisngi, namar ba yolat ban shakri hayeng mani.